Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an Ni don mentah hagani ka Shinong ha Maulangkar jongka West Khasil District te iskwa ban batai phi bakani ke jaka kini ki ding ki ba kila long mentah kumba phi i kidai ki mangila thung hau arah jar arpho lai te mensyua kani ke jaka kalong selen kum kitai hi kum kitai siliang te mentah pede phi i ya kini ki ding se kidon ki bala kamjrong yanga kidon ki bala rengkat bat nga te katnong idap da kajing so komen ba lengba kane ka project ke bangi ai kerteng ka regeneration Meghalaya nilala ban thong ye kiding hakleng saudong jong kane ka ri khasi jantia bat mentang idon hagane ka jaka jong ka nongsik klan te ka na kikur ke ba yadan bentalang bat ngi hagane ka project te ini di kun jong i meido ma badai i try jaka jong ka kur nongsik te ngatrai nakleng ju ir sei dap da kajing so komen namar ba namata jungi kam dai tang kata ka project bangile ya kata ban ka project na kam taban penjerngam ya kamariang dan ri hakaju kapor kalong ru kum kawai na kinuksa ban ya I mean simlam me ki paranong rep ba kumno ki ban thong ki ding bat hakajing shisha na kaleng jungi mentang idang dot kam shibun ba ka jaka na kam taban thung ding kino ki bayo i ya kene ka video kila ban fun sengal ane kila ban fun ikong mem ide i para jong Dr. Bramley namar lengba jong Dr. Bramley ngala ban wanra ini ke project hoat ni tri langro bat kiwe ki company na sabar te pila ban fun yenga la nei kong mem mar ngidang don kam sibun ba ka jaka nam ta bangin thong ki ding te ha ka jaka ka baslen ngin thong ki ding in ai ki sembai in ai ka bai thong bai tep te ngi kwa tang ki tra jaka bare bakin sumar bakin im ki ding bat kani ke project kumangal ong kam dei ru tang bani tung ding rei kadon ru kata kajing prosang jungi hagane juk start namta bangin penia yaw ya carbon ro jo ya sa sisen ki bape igene video sa phone singi ngin sawan ban thungding ki jaka jong pi bat matrai te kumno fis ngo lor kane jaka namar mensya kalong kumju umte de baslan te ke ka jing ngo jong pi ta tama su komen ba la long bundiang la long internet teh ka dan ngo kemen sim Teman kas la ya le tresi tom hiru ban ya dana ka ding nagi pra ne jingri kan ni jam tingi la awak pe la sumar la in tahi beran kam ne em moi ki kala thong tinga try tangkat no la long klau kane ka jaka jong pi ne dai namar tang asnem laisle ba kat ni te ya sakan he ha ti kedang don syu dai siti siliang ro bayat thungding kia pun ste te kumtahi kene ka datang sibenta na kijaka ti don ro bangia thung stay te kumlai sibun ya gajing sumar jong pi te sanang sumar te ngi scam kiding kin tat ne ngatrai ka kading ra kala kham jenjar ne kumno ne ban bam do sibu lada bei pot klang ka ham kam da bam suret rai da la he kat ni te tu barang khamret rai ka ban bam namar prang ru he te haying hasem kumno pi ya ong kumno pi ki khun ti ban ya pe ye ka ding ki ap don ngai jing kren kia ya pe ta kumlai sibun le shoba kau demi do ndai jong